Sibjing Rice Thomas Bakhuid nomor Laispa Laikusa. Laispa Laikusa. Kakatenguk pa badukon badaman sem Bakhuid. Amen. Ka jingi e jong try jong yu Jisu Christ bad ka jingi e jong oblay. Lem bad ka jing slog jong men sem Bakhuid kindan rengkat bad pi baro. Jar sipor. Ni posan ya la ka jong ka jing em. Ni posan ya ka jing e ka bot try wala ai hangi. Ka jing Sngi ka bot try wala ai ha ka jing em jong e. Dalam ba ka jing e ka jing Sngi ka jing ka bang la yo ban yeng menta ha ka ne ka yin khoj ka kan tang ka jing ban si banta ha ka ne ka jing la niam. Lang ba ka jing Sngi ka jing sa chi sen unang e khot yang e. Bamangi ngidan kam bandan kata kajing map yakiway kenang bangin yo ya kata kajing map ha kajing em kajing e balang ba kajing map jung yakiway inang la su ban yo ya kata kajing kerku ki bakar hai ha kajing em jung e badah kaju kepor kohan men kopara habang yeng khmat ublay habang yuan ban simbenta ha kane kajing kenya ka Bakhuid kajing to ka ngin pan khoj ngin pan subai la de khamtam e da ka bangi pan map ya ki pop ki sang chungi hakmat utrai ublay chungi nga phla ublay badan bor baro da ki chung pakhat da ki ten da ki kam da ki chung leklet da ki chung le pala chunga Ublay badan bor baro ni Sngi mandalama bigi pop jungi unyalam yangi sha kajung em bom jukot. Amen. Striking drat go play is Nai teng banduai nak benta ke jingsuk setelah ke pertai kerpang ha gitu giri badan ke jing yalet ma ha kene ki Sngi ki bamenta ni duai nak benta ki mensem ki bala klat no kam tame ki bala shapan yap na penchulor ki mensem baloi loi ha padeng jong gitu gitma ai botrai in wan raga jingsuk ha kari
bat hakapartay hi baro kaway. Ngiduay na kabanta Itobia siawren bat I merestala nya piao bat kanday ngot ki kon kiti jengki bat kindan barabor gajeng koit gajeng kia mad bat mensim kerpang na kabanta Itobia siawren ibarakhe kesngi kha jengi menta kesngi ai boblei nong kerku kerdoy lengba gajeng koit gajeng kia hakamat bat kemensim ni duairu na kabanta I javelin bat I mag brand solong piao ba ublei nang kerku kerdo yaki kham tame ya kapule kaputhi ka chungki toai ka chungi e jongme kanom leno e hangi kotrai ngi karpat namar kan penlong yangi ki bai ti yalade ha ka chung sakri Bakhuid yame bat kan penyo yangi barabor ya ka chungi rap jongme dau trai jungi Jisu kon jongme ube mat basan sha rainkat bat me ha gajung yalong kaway jong men sim Bakhuid ublay junam la junam amen Kajing pule beningkong kajing pule nak kitab u Daniel noi tulupa ha kito kisngi u asarya ula yeng bat ula duai ha kane kajing duai hapdeng jong kita kading ulat ang la kasentur bat uong nakabanta ka kerteng jongme wat ino jendo yangi bat wat penken nyala ka jutang bat wat weng ya ka jingsen e jongme nangi nakabantau Abraham ubai jongme nakabantau Ishak usyakri jongme bat nakabantau Israel Bakhuid jongme ha kiba melakular bat penroy kikon kikseu jongki kat kiklor kasahid benang patkat usyap haru duriau naba mangi kotrai ngelapan kela long kiba khamrit pait banya kano kajat benreu bala ibe nyangi menta kasngi ha satalak kaperthai namar ki pop jangi bat hakane kapor amdan nang sensar amdan e thulupa amdan yalam amdan jing terwa thang ne jing kinya ne jing aingu ne jing pensing dhup amdan jaka ban ai jing terwa khama jongme ne ban pan jing snei najar kata da kadonot bas ngau se bat kamensim ka bas ngau red ai ba an pediang yangi la kumba ka dei ka jing kinya thang badaki blang bat ki sikertong bat ki phau hajar ngot kilang berat basngat ai ba ka jingnya jong ngi kan long kum ta hakma jong me hakane kasngi bat ai bangin bot li yame na ba kan amdan ka jing leran na ka panta kito ki basane hame tementa da ka dono jongi baro ngi bot yame ngiting buram yame bat ngi wat ya ka khma jong me wat penlera nyangi Henry to pinstom yangi ha ka jing shania jong me bat ha ka jing snei bakar hai jong me to pala yangi kat kum ki kam ba phala jong me but ai buram yala ka kerteng ku trai ka ktien jong trai Samar pesan para News pa iwe. News pa iwe. Ya kan ti jong me tu kwa tu ikai ka jing si sha jong me kan tin ya nga o tra sha me
Takunut ke bakongu bata ke paspun. Kila priang ak tinjong play haki. Bad ki pircay so yaw so ubayay sa. Agro you try. Ïukharist Jisu. Yang joy siap ka gospel Utrai don rangkat bat pi. Kajing pule na gospel Bakhuid kat kum Matius. Hakata kapor Petrus ulawan sa Jisu bat ula keli. Kotrai hadu kanosin uhan men upara chunga ule bomde yanga bat nga ngan mapiu. Hadu hanyusin Jisu ulong hau. Ngamong hapi tang hanyusin hanrei nyeu pau hanyusin. Namar kata yakahima beneng la ban panyesriem bat usim ubakwa ban shim jingken jingkria na gishakri jongu. De haba ula Sdang ban shim jingken lawan yalam yau sha wei ubakid ram na shispa hajatalen. Ba namar ba umla ban siu ukan rajungu la hukum ba endino yu lem bat katnga bat kikun jungu bat baro kat ba udon ban siu ya karam kumta ushakri ula demkrop bat ula kerpad yu kan ran aipor yanga ba ngan siu dep yapi namar gajing isnei yau ula ukan rajungu utau syakri ula penlaju bad lamab ya karam. Henry utau ju syakri utang syumi ula ikendu ya weipat na kipara syakri jongu bakit ram yu shispa denar. Te ula bad yu traj bad ula ksya yu bad ula ong. Suno ya kaba medei ban siu. Utau para syakri ula demkrob bad ula kerpad yu. Aipor seyanga bangan siu dap yapi. Upat umpatiau penban ula paset bendi yu hadu ba unda siu ya karam. Haba kiwei pat kisyakri kila yoi ya kata kebalaja kila sengusik sibon bat kila lej bani kendu hau kenrat jungki ya baro kebalaja. Kumta ukan rat ula khod yu badula ong hu. Me usakri baman ngalamap ya karam jung me baro namar mela kerpat yanga hato mem syam ladei ban isnei ya lau para sakri kumbang lale isnei ya me te ha kejing pitar ukan rat jung u ula iti yu ha kinong set bendi tat hadu ba unda siu dab ya karam baro kumju ukpa junga ubah beneng unle yapi lada pimap nadu kadanot ya uhan men upara ka gospel jong utrai Roy Chris. kohan men kopara haba pilej chakaket pla hato pimya jingmap mo na utrai ubalabu ya kana ka sakramen utrai bakwa ban penpau ya gajeng isnei bade gajeng map gajeng u yang i iwei paiwei hato don kopor ne klimat ha ka ba utrai wong yepi ngamla ban map ye ki pop jung pi khelai phai no hato don kom kine ki khap ki ba pi yomat ngatharai ba nginut banong em haman kopor ke bang ilek sotrai habangi lek plai ki pop jungi habangi pen map nag penta ki pop jungi lada ngi le ki pop katno lada ki long ki bakrau hadu kata lada ki long ki bajlew hadu kata lada ki long kita ki belapan senusik thang yaw trai hadu kata lada mangi ngi lek pai shaw trai lada mangi ngi kloi banong kotrai map yanga ngalale pop persya yame klempe putrai umong kilai pai no ngama bagi pop jungpi
Henry umap yang abadapi ukdub upiam yang abadapi upenlong kun bapura yang abadapi sachisin. Kanai kadai ka jing kanai kadai ka jing isnei kabangi amat nautrai jungi. Henry mangipat ko hanmen ko para kan osin gilong kita ki breu ki bakloi ban map ya ki balas new yangi. Hadu kan no si sang ikloi banong ngamap ya ki jing bakla jung pi. Habakiwan ban penmap yangi hadu kano seklo hadu kano ngikloi banong sisa pila bakla ngam nyeu ye gi pop chung pi ngam khen ye gi pop chung pi nga khen ye pi nga nyeu ye pi nga pediang ye pi kumu para junga kum u hanmen junga kumu parlok junga nga tharai ba ngile persha ya ka bautrai ule na ka banta junga ba chung pi hakajaka bangin map ngipat ngi penrem ye u hakajaka bangin ong ngama be pi nga pediang ye pi ngipat ngi kenta ye u ngi be yu kata ka baja hakajing em ka junga ka jung pi kane ka bau Jisu Quran haka gospel bamanta ka sngi nak banta ka jing hikai yang abat ya pi utrai kwa yang i bangin shim ya kane ka khubor menta ka sngi bangi dei ban kloi ban map laradon ki hanman ki parajung pi ki balas ne percaya pi laradon ki hanman ki parajung pi ki bakit ram ya pi kane kadai kabangi dei ban le hakane ka sngi bat habaro chlinter jong ke jing em chungi haoj ko hanmen ko para ban ong ngamap ye pi da kasintur kalong ka basuk na ka banta jung abat jung pi hanrei habangi ong na kasintur ngamap ye pi hato kawan nadu kadanot kata ka jing map ka jung aga jung pi hato kami sisa nadu katanrai jong ka jingmut ka jing perkhat ka jungi hato sisa habangi ong ngamap ye pi nga pediang ya pi ke jing im junga ngam nyeu ya kita ke jing dunai ke jing bakla jung pi hato si sang ila ban pediang ya ki ha ke jing im jungi kum kita ki hanmen ki para jungi hato si sang ila ban klet no ya kita ke jing duna ya ke jing bakla jung ki hanrei ko hanmen ko para ngaong hapi ban ngingitip ya kane kalong ka basuk bahana ka banta junga ban jung pi ban ong na ka sintur ngamap ya pi ngam nyeu ya ke jing duna ke jing bakla jung pi Henry ban pediang ya ki ka jing im jungi kum kito ki ba et ki bathon ban pediang ya ki kum kito ki breu ki bomdon jing duna la ne bomdon jing bakla ban nyeu ya ki kum kita ki bomdei ki nong sun jungi kalong ka ba hadu kata nang no ke ngila ban yo ya kana ka bor ban ngila ban map ya kito ki wei ban map ya kito ki breu ki balas new yangi ban map ya kito ki breu ki basun yangi ban map itu ki breu ki balai bakla hakijing em junga ba jumpi nang no kan ngila ban yo ya kana gebor ko hanmen ko para ladang ikwa ban yo ya kana gebor bang map ya pi ngam nyeu ki jing duna ki jing bakla jumpi nganyi ngam nyeu ya kita giram ki sha ki jumpi ngi hab ban dem khosiu hakmat jong utrai ngi hab ban penlej por ban dem khosiu ban duai hakmat jong utrai namar ka jing duai ka penjem ya ka jing danot jungi namar ka jing duai ka pen snutho ya ka jibing junga kawan ban simno ya ka ta ka jing bomla junga ban map dein mata grau ngi ha ban dem khoseu ha ka jing duai hakmat jong utrai namar utrai daladi uba lahikai yang i ban map ubala pha yang i ban map bat ubala ainuk sa yang i ban map ya kito gi balas new Dain mata kedau ko hanmen ko para sachisin to kenin pen kan mau ila de kalong ka basuk pha banong ngamap ya kito gi balas new yanga ngamap ikinong sun junga ngamap kito gi balay bakla yanga hanrei shisha kamlong ka basuk ban map haba ngikwa ban le daki kam jungi haba ngikwa bangin kedup ngin piam yaki nadu kadanut pip kedup pipiam yo lese daki kti jung pi Pikuble yolese daki kti jung pi yolese pikuran da kasintur jung pi yolese pilet rengkat yaki pitre rengkat bat ki pilek kah rengkat bat ki hanre yolese dang don ha ka jing mur ka jing perkat ka jungi ba uneu breu udang pensutom yang uneu breu udang isi yang ngaro ngampadon kata ka jing I yolese yolese ngaro ngadong don ka jing mur ka jing perkat ladang ayolat ngaro ngan le ya ka ek ba mele ha ka jing em junga kata ko hanmen ko para kabangi haban weng no
den mat ka daw token ngin weng no na ka jing mut ka jing perkhat ka junga ka jung pi ngin weng no na ka danut ka junga ka jung pi ya kito ki kam ki basneu ki ba ki hanman ki para junga jung pi ki le ngong sa chi sin tang ha ka jing duai but habangi pelek por ha ka jing duai jungi dak bang ngidem kho seu khmat jung utrai u ai ngi ka bor ban weng no ban bread no ya kita ka jing bom la ban map but klempep ngi la ban map ngila ban priang ya kito ki balas new yangi ha ka jing em jongi den mata ka daw ko hanmen ko para kalain ke bakhado ka ba utrai ong yang aba di pi kadai kane lada pi map nadu ka donot ya hanmen para jung pi mo utrai ubleiru umap ya pi nadu ka donot ka jungu lada mangingim nyau ya ki pop kisang ya ki lat kilat ya ki tam tuna jung hanmen ki para ka jungi utrai ru klempep unom nyau ya kita ki pop kisang ki bangile persyayu den mata ka daw ladangi kwa ban yo jing map na ublei pa ningkong na sabe ngide ban map yaki hanman ki para ga jingi om dei tang na ka sintur han rei ngide ban map yaki nak danut da ka ba ngi pdiang yaki ha ga jing em jungi kum kita ki breu ki bom le sneu lane ki breu ki bom le sheliang lane ki breu ki ba i shisha yang ha ba de pi ni kabre lagi jongi khmat ngi duai na ka banta kine ki jing ai ko try tong ai boringi basi syang ila ban bot ya kan ke jing hikai ke ba mela ai ke jing hikai ke ba me khot yang i ban le agan ke sngi kham tame kan uksa ke ba mela pan i yang i ke ba mela map ya kito ki breu ki ba lebeng le kho ya me ki breu ki ba kan ta ya me ki breu ki ba sempat ya me ki breu ki ba sanat phna ya me ki breu ki ba pan yap ya me ai bor ken yangi ba mangiru ngila ban map ya baro ke nong sun ya baro ki breu ki bless new yangi ya baro ki to ki breu ki bom sem lala ban e yangi an ro yo Jisu Christ yin yang yin pla la ke jong ke chinget nga nget how late but our Jesus Christ kun ba maroi chingu try chingi amala pon naman sem bakhoid Lie spot in your phone. Doduai ko para bagai jing kenya junga bat jung pi kan long mapadang ko nak madu blay ko pa badan bor baro. Oh, try badai jing kenya ngi ti jong pi ta ke jing ro dei jong jing ta yangi badang malang ko jong baro ko wei. To ai hangi ko try ngi karpat bagane ke jing kenya ke bapan lajem kan pen khu yangi na ki laj bat ki led jongi bat kan pen pai
kabor jong me sha ka jing man toy jongi dau Chris utrai jongi Amen. utrai don rengkat bat pi Rengkat bat piru. to kentiu yala ki danot Kintiu yaki siap. tong inai ngui trai u blai jongi Kasang hok bat kate. da se sha ka long ba song hok bat ka badai ka dai ti jongi bat ka jing pen em yangi haman la kapor bat ka chaka ba nai ngu yeme ko kan rat ko pa bu ko ka blai badan bor bat bom chukut namar melabu nak banta ka jing bha jing miat jong ki khon ya kapor ba kerpang bakin pan thamai bat pan khoj yala ki danot knang ba endala pan la yaki na ga jing kwa bas new kinang ban pan don kam yaki aka jong kanek partei ka bandu no knang ban kso comes kam yaki aka jong ka bom chukut bat kumta rengkat berbarok ya angal berkiru khoj ngi aro yame bat ngi pan bana klem sange Bakhuid, Bakhuid, utrai. Bakhuid, blek ipai. Blek bat berteki dam. Dakaburam jome. Rai hosana shatro. Rai hosana klemkut. Rai hosana yublei juno. Yaro yutabawan. Akakurteng utrai. Blek bat berteki dam. Dakaburam jome. Rai hosana shatro. Rai hosana klemkut. Rai hosana yublei juno. da se sha malong bu khoj ka trai ka thame jong ka jing khoj ba ro namar ka ta ngi ker pa de me to pan khoj pan kan tang ya ki ne ka jing trwa jongi da ka ba pha yam sim jong me kum kam jer halor jong ki bakin klalong yangi kamet bat ka snam jong utrai jongi u Jesu Christ hakapor baladino yo badala ka mons nga bha ula priang ya ka jing sha sutom ula shim yok pu bat ka bai ngu yame ula kedia yo badalai hala gisenran u ong to shim batabam na kane pibaro namar kane kalong kamet jonga ya ka ba nit na ka banta chong pi hakaju korkom endala layabam ula shim yakukuri badu bangu biang yame ula ai halag sanran u ong to shim batodi na kane pibaro namar kane kalong ko kuri jong kasnam jonga jong ka chutang batmai bat bom chukut ya ka ba en panmi na ka banta jong pi ban na ka banta ki babun na ka banta ka jing ma pe ki pop to le ya kane ban kan mau yanga Kajing maya jong kajing ngej. Kata sin pangilang yudeu. Pagi dinakane kakuri. Iben naga jing yap jong Namar kata ngi bapen menta ya gajing yap gajing mi pa jungu ngi terwa hame ko try yokpu jong gajing em bade ko khuri jong gajing pendem ngi dai ngwa dam namar malanyew yingi ki babit ban yang khmat jong me bad ban sakri me dang was ngret ngi kerpat me bangi ki bayo banta ha kamet bat kasna mo kres
ngin long ki bala panitali ka way daw man sim Bakhuid tokan mau ko try ya ka balang chung me ka bala priang hasatla ka pratay bato penjana ya ka ha ka chung e rengkat badulio ukpa Bakhuid jungi Wilbert bishop jungi ka kanhun ki bishop bat baro ki lingdo tokan mau lemru ya ki henman ki para shenrang bat kantei ki baliatia dak bakraman ya ka chung me pat Badia baro ki bala klat no ka jing isnei jung me to pediang ye ki sha ka jing shai ka khmat jung me to isnei yang i baro ngi karpa dia me barengkat bat kamaria the sati Bakhuid ka kmi jung ublai ujesa Bakhuid ukurem chongka ki apostol Bakhuid bat baro Crucifix ki bala pens ngabha ye me pateng la pateng ngi long ba bet ban yo ban talem ha ka jing em bom chukut bat bangni ro bat pandan borom ye me daw khon jung me u Jisu Christ Dau lambat u bad hau kan long hame blay pa badan bor ha gijing long ka way jong omen sem Bakhuid baro ka borom ga jing ro jinom la jinom amen kumbal hakum yang i daw nong panem bad kumbal hikai diktin blay ngi nod banong ko pa jingi pa ning kalong Bakhuid kasteng chume kawan ki ma chume kalong Kebakara kesni, atau mabi kerengkan cumi, kumbang rui mabi kesni, mabi segecing kecai, rei penlaj ni nak besni, to penlaj yang ingi kerpat ko try nak kecing snew baro, ha kecing sebun jung me, to ai jing suk jing san, ha kesni jungi, kenang ba, da kecing rap kecing isnei jung me, ngin lai barabor nak kepop, bangin yo jing yada, na kecing jenjar baro, kat ba. Ngi dengap kmelenti ya ke cingkerman Bakhuid bat ke jingwan pat jung nong penim jungi u Jisu Christ namar ke jungwe kalong kaima ke jungwe ke bor ka uram jenama jenam God try Jisu Christ me belong haki apostol jung me ke jingsuk ngai api ke jingsuk jungang ai api wat pe ya ki pop jungi henro ya ke jinge jong kabalang jung me bat ha ke jingsbun jung me to ai ha ka ya ke jingsuk bat ke jinge tali ka we kat kum kamon jung me Mame women basan shar jinam la jinam amen kajing suk utrai kadan barabor rengkat bat pi dong yang terwai kadang kajing suk iwe ha iwe pat kajing suk bat pi go kulang bro Hakmi ukun lang brad jong blay hakmi bukit no yaki pop jong kepertai suk yang ing blasakhat shaka jing khawai jong ukun lang brad kenran kablong wisong ha pemandrong ko kaying janga rei jong ngerti kemensim janga sakyahi kamat berkas nama Chris andri berkeningam ini shaka jing em bom cukur amen
Indulgen ya duai. Toai ba gejing ya simbenta ba kentang ha kane gejing maya. Kan penki im yangi kotrai ngi kerpat. Bad kan ai hangi ya gejing map bat kumcu ya gejing ya da. Dau kris utrai jungi. Amen. Utrai don rengkat bat pi. Ko blei unong seng bat nong sensar jong ki pai jong me. To bekra de ki pop ki bawan len shop yaki. Bakin la ban long barabor ki ba mes ngau bha. Bat bakin ngau sngan hapo gejing ya da jong me. Dau kris utrai jungi. Ublay badan bor baron kurku ya pi. Ukpa badokon badaman sem bakhuid. Amen. Tolisuk each sakriya trai da gajing im babha jong pi. Isango ya ublay. San pusat. San pusat. Try Jisu Christ.